Mano ba pynkurmar ye ka long ying jong pi ko ki long kpa ko ki long kemi ngai kwa ban ong ye pi ko ki long kpa kam de ka lok jong pi ke ba pynkurmar ki ka sam jong pi ko ki long kemi kam de u lok jong pi ba pynkurmar ki ka sam jong pi bat kam de re ki khon jong pi pynkurmar ki ka sam jong pi de mano kene ka por ba menta syapang kene bangin yo ban ai ka jinga selok hapdeng jong pi shuangin poi kene ka benta ngai ku blai e pi baro ki para banget be e ken man ki para ki be e ki jonga komju baro ki ba ai ka jingkarshan lang ye kene ka channel khubor wa tin ublai ku blai shibon ka jingkarshan jong pi kalong kom ka jing ai men sim yanga ka bangi yo adang banganang yo shishu ban sam bat ban ai ka khubor ka jong try hakipor bara bat nga kwa ban ong ublai yo ban kar khui pi ublen don ringkat lembat pi ublen nang yalami pi hakipor baro hake kerteng ke batiang ba em badan bor jong try jing bolong jesus christ nga ai ku blai e pi hakane ka por ke ba menta tongin ya pai bat tongin ya puson tongin ya perkhat mano ba pynkurmar ye ka long ying jong pi ki long kpa ki long kemi mano ba wan ban pynkurmar ye ka ying ka sam ka jong pi kumeneng ong pi ko ki long kemi kam de ru lok jong pi ba pynkurmar ki ka sam jong pi ko ki long kpa kam de ka lok jong pi ba pynkurmar ki ka sam jong pi ko ki long kemi ko ki long kpa kam de ki khun jong pi ba pynkurmar ki ka sam jong pi dai mano pitip na am dai usoitan kan dai usoitan uba pynkurmar ye ka long ying bat ye ka sam jong pi u hiertma ye pi da kumno upen kurmar upen bitar ye pi da kumno upen kurmar upen ling amen sim pen pisamen semi pi bat pia tharai sneo pia thutshan kene ke jingle ke jingbut thap jong usoitan balai bo usoitan uyolat ban hiertma ye pi ka daw bakalong hangi ki long kpa hapi ki long kemi ka bangi tlot ban syarai ye ka ying ka jong pi tlot ni tlot ban syarai ye ka ying jong ni tlot ban syarai ye ki khon ki jong de te ka daw bo jisu bau jisu haswa bakin cameo jisu haswa bau jisun it ban syayap na kabanta ka jonga jong pi mar ka por ka jong jisu kalong kabala jankot hakata ka por badu soitan u hiertma jur ba hadu kata u hiertma haki senran ki jong o bat ki senran ki jong try ki telot no baru jisu ong da kumno ye kita ki senran ki banget ki jong uang to syarai to duai ba phin omlet hapok ki jing pan shai shisha kamen sim ka smart henry ka dok ka telat kata ka ba ujisu kren na ka gospel jong Matius ngap bangan puli gospel jong Matius arpeu gospel jong Matius arpun riu lanang dekat ke basau powai ngap ngan puli kitin angkum ne to syarai to duai ro ba phin omlet hapok ki jing pen shoy ka men sim shisha ka smart henry ka dok ka telat u soitan u hiertma jur ba hakitigi por hadu jisu usnyo pisa ka mesim hadu jisu usnyo ling hadu haki senran ki jongo u hiertma bat ki sngo telot bat kala samthia ba te kwa ban ong yefi kini ki sngi kini ki por bangi em kaya stangka jia ke bau try unwan bat kata ka jingwan jingu kolong ban wan rong no ialah ki jong bat kata kaya kata ka por kata ka jingwan ba arsin jong belai habangi iki dak kishin kenang yai pau habangi inang yai pendap bat kata ka jiwan ka jom belai ke bala hajan bat usoitan utip ba kata ka jiwan ka jom belai ke bala hajan bat uhiartma bahai ki breu bat uhiartma bahai ki long ying ki long sam wan ban pynkurmar ba ye ki ying ke sam jong ki bangai de te ka daw ngakua ban ong ye pi ngakua ban kentu ye pi tongin ya syarai ya lade
Syarai ya ka ying kasem. Syarai ya ki khun ki khti. Bau syaitan yo ban pynkurmar ya ka ying kasem jong pi. Bau syaitan yo ban tu ya ka jingut ki jong pi. Bau syaitan yo ban tu ki khun ki jong pi. Bau syaitan yo ban tu ka lok ka jong pi. Bau syaitan yo ban tu ya pi. De te ka daw nga ong pi kini ki sngi ke bang em. Bau syaitan ju syong thai. Utrai dan bor bah. Pynkurmar bah ka imlang ka salang. Pynkurmar bah ka ying ka sam. De te ka daw ngikum ki bangai. Ngikum ki khun jo belai. Ngi dei ban syarai. Dei ban yale. Lada ngim yale hakini ki sngi. Lano ngin yale. Lada pim yale hakini ki por. Lano ngin yale. De te ka daw bangin syarai bening kong yala de. Ngin syarai ke bening kong yala de. Ngin syarai ka ying ka sam jange. Ngin syarai ki khun ni jonge. Ngin syarai ki khun jange. Ba pin long ki long kpa. Ba pin long ki long kemi ki ba klain haka jing duai. Ken mau ko long kpa. Ken mau ko long kemi. Wat le kam kai sho. To pin long ki ba klain. To ngin long ki ba klain haka jing duai. Haka jing duai. Ba u jisu ong. U jisu yo iba. U soitan. Ula hert mai ki senran ke jongo. Ule hertma iki senran ke jo baru ong yake to duai nim dei ban thai ban duai nim dei ban thlot ban duai ko kilong kemi ko kilong kpa ko ki khon samla kisngi ke bangem kia ke bangem nim dei ban thai ban duai nim dei ban thlot ban duai ika bangin sharai ika bangin duai ika bangin klein ban duai ika bangin snow how Jesus hallelujah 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 kajing duai kada kajing snow how Jesus kajing duai kada kajing ikan bat oblai kajing duai pitip nam kadon shisha kata kabor lada pikain kajing duai usoitan uting ya pi upadiap na fi uheriap na fi usyateng ya pi namar balai kadon kading kajong oblai lada kading kajong oblai kadon na pi usoitan uheriap nafi usaitan panyap nafi de te kadau hakane kapor bo jisu ong yapi jisu ong ngi bangin duai bangim de ban mantai ka jing duai ong jisu pilaban lap na ka gospel jong Lukas kat prala nang khot ka baningkong ka bo jisu ong kumne yanga bat yapi teula kren ka parshi ke sapang syapang bakadaya ke ban yai duai bat ban o man tai shu haka jing duai hallelujah ngim de shu pim de shu ban man tai haka jing duai balai ka ying ka sam jong pi bo soitan uyo ban hertma soitan uyo ban pynkurmar ya ka ying ka sam jong pi ka dau ka long ba ni tlot ka jing duai ka dau ka long ba ni thai ban duai ka dau ka long ba nim don por ban duai nim don por ban ya shong bat oblai nim don por ban ya kran bat oblai ka de ka dau bo yolat ban hertma pi de ka dau bo yolat rekom jo ban pynkurmar ya ka ying ka sam jong pi uyolat ban pynkurmar ka jingmot jing perkhat jong pi uyolat ban pynkurmar ya ka gm ka jong pi hallelujah upol apostol ong kumno pila ban lap naka sitiu pol apostol cekin nong rom khat ar nong khot ka ba khat ar uong kum ne ki ba kemen ha ka jing kermen ki ba yaisha ha ka jing jar bat ki ba yaine minot ha ka jing duai hallelujah ngikum ki banget ngikum ki khon jo belai ngikum kita ki khon ki ba ik ki jo belai ye ka bo belai dep thit ka dorba ye ka bo belai dep suspa yangi ye ka belai la penem nyanga ye ka bo belai la penem nya pi la long di beri bela kalabamut bangin yaine minot ha ka jing duai ka ktin jo belai ka ong yangi bangin yaine minot ha ka jing duai ngakwa ban kentu juri pi ki long kpa bat ki long kame bangin yaine minot ha ka jing duai pin yaine minot ha ka jing duai upol ong biang
Naka pace loni ke bening kong san lenong de khot ke bakhat nyao da ka bawang to duai klem da put. Hallelujah. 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 To duai klem da put duang. Klem da put ni de ban duai. Kamut klem da sange. Klem sange ban yai duai back. Ban pendam maga jing duai back. Lada wan ki jing aing asam jong pi. Pendam haga jing duai. Lada wan ki jing pang da jing storm haga ing asam jong pi. Pendam haga jing duai. Lada piken du iki jing ya le haga ing asam jong pi. Pendam haga jing duai. Lada pi don haga jing siang kurmar jing mod ka ing asam jong pi. Pendam haga jing duai. Pen klein haga jing duai. Teu soitan unom yo lad unom don jaka ban hirtma ya pi pule ke ktien joblai pendam hajing duai pitip nem mano bapen kurmar kaing kasam jong pi ku meneng ong kamderu kolong kemi kamderu lok jong pi kolong kpa kamde ka lok jong pi kamde ki kon jong pi dei usoitan ken namar uyo lad pi telot ban syarai yelade de te kadau kolong ba ngide ban yengs kam ban syarai yelade bat ngide ban klein hake jing duai ngem de ban thai pim de ban man telot pim de ban sngau thai hake jing duai ka jing wan jom belai ka jing rong no he ka jing wan ba arsin jom belai ka bala hajan u syaitan utip ba kata ka por ka bala hajan bat u hiar thma bahai ki breu bat u pen kurmar jing mut bahai ki breu bat u pen kelet big bahai ki breu utrai hangno utrai hatit jabeng ban pen klet bit ya pi bat ban pen bun kam bahaya pi ban pen kurmar jingmut ya pi kenang ba pin telot no ke jingya day bat oblai kenang ba pin telot no kata pin terkong no kata ka jinglong ba kan jaman sem kum ta ka jing buit tap jong soitan de te ka daw ong e pinga kantu jore pi u jisu ong ni bangi day ban klein haka jing duai bangin omlet bangin omrong haka jing pen shoy namar ki jing pen shoy jong soitan ki babun uriam ya pia bun rekom uring ke jingmut jing perkat jong pi ukring ke khamat ke jong pi ken mau u jisu angingi bapin om yo let hapo ke jing pen shoy nganget na pedeng jong pi baro ki long kpa barok ki long kemihi barok ki kun samlahi pikwa ka long ying ke ba eat yo belai ka long ying ke ba shekri yo belai ka long ying ke ba shepting yo belai ka long ying ke ba rublai kata ka jing kwa jong pi kata ka jing ang not ke jong pi haru jisu ong kum ne pat ngap ka men sim ka smart shisha henry ka dok bede ka long ka telot pitip nem adok beri katolot ong jisu na pring pi barok pi kwa henry pi tolot pat ban le ia kata ka jing kwa ka jong pi ia kata ka jing angnot jong pi pimla ban le namar ba tan ka do telot ka do usoitan troi ha ka do de te ka da telot ha ka do ku mu troi ki senran ka jeng o tengah kentu ye pi tongin long ki ba klain ha ka jing duai ngem de ban man thai ubleyo ban kar khoi pi ubleyo ban kar khoi ngi barok lang haga ne kapor ke bakenta tani kapor nga kuwa banduai menta jong piki long kemi ngi kuwa banduai menta jong piki long kpa kuwa banduai menta jong pi kon samla barok haga ne kapor ke bakenta bat ane kapor ba menta la don na preng pine kapor pisnyo kurmar bha kain kasam ka jong pi bat ini ki por bla dep kolong ki babun ki long kemi ki phone yang ki snyo kurmar bha ya ka yin kasam jong ki kim snyo thu kim snyo thau shu kata ka long yin kasam ka jong ki thu yang harenga ya pendam jing duai na ka banta ka jong ki ngila duai na ka banta ka jong ki yole sidang don shishu na pedeng jong pi ha ka ne kapor ke bakantar kumjo ladon shishu na preng pia ne kapor ba kantar kum jo pila ban ya shong lang ha ne kapor ba menta nia duai ne ka benta ka jong pi bo mun sim ba khoi u blai badan bor un yarap le isna ya pi bat pin job iki jing bat pinang ban ya le iki but thap jong setan bat pin klein ka jing duai tong ni duai menta ka jong pi blai jonga o pa ba melong ba kraw badan bor baro om dan blai shu duai pat na lor mame kenrat ngawan hame ko jisu be naga bentagi ni kilong kpa kilong kemi ki kon samla
Ko try me I ke jing ang not jengki ko belai. Me I ablai kata ke jing truang bat kata ke jing sliang jengki. Bante kata ke long ying ke bating borom me. Bante kata ke long ying ablai ban shekri ban I ya me ko belai jonga. Ko try jisabe. Henry unong shun ko pa. Unong shun ablai hiert ma ya ki. Belai nga duai ba mun sim ko jome. Ulong ka ding ko try on pen sla ki ko pa be. Kin long kita ki brew ki ba klein ka jing duai. Bakin long ta ki brew ko pa kinang ban embat me. Kinang ban I ban shekri me. Kinang ban le I kata ka bagi angnut kinang ban le ablay ia kata ka bagi terang ka bagi sliang ko jisabe jonga. Oh hallelujah. Men le isnai ki ko pa. Ko blay nga IT me nga nget kun ra. Me yo I ki me tip ki ko try. Me tip ki do not jengki me tip ki jing mot jengki. Me tip ki jing terang ka jing sliang jengki baro. Blay me dan ki khti badan bor ban kersyan adin jengki. Ban ya rap ki ablay jonga. Shim ko pa ki ne baro nga duai nga IT hame ablay. Ni pan ini kerteng jisu hala kertaru de. Amen. Amen. Ublay uyok ban kerkui pi. Yangi barok lang. Ngin se kendu hawai pat kapor. Ban syashkor. Yaka kubor ke jeng utrai. Ngakan tu ye pi. Lada pi don por. Sengau bahaya share lam. Yekin ki video. Syeki bahaya ngasam jong pi. Lane syeki perlok ke jong pi. Ublay yok ban kerkui pi. Namata kuborom jeng usujisin. Amen. Amen.